U Rangbah Shnong Lyngkhong Bah Ramu Khongsdir u la ud ha u nongïalam ka seng Hynñiewtrep Achik National Movement Bah Shaibor Nongrum, President halor ka jingjur jong ki nongtuh na Bangladesh sha ki bri ki lyngkha bad sha ki shnong ki thaw kiba hap ha khappud India Bangladesh. Ki kynhun nongtuh na shiliang khappud Bangladesh ki tur sha ki lyngkha, ki bri soh bri kwai bad kheit ïa ki soh ki kwai bad kiwei kiwei ki mar rep. Une u nongïalam ka HANM u la leit jngoh ïa kane ka shnong ban tip ïa ki jingeh jong ki paidbah ha ki shnong khappud. Nyngkong nyngshap nga pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur kum u nongïalam jong ka HANM Ri War Mihngi Circle lyngba ka jingud jingnam jong ki paidbah nongshong shnong jong kine ki thaiñ border kiba dei border bad kane ka Bangladesh. Haba ïadei bad kane ka jingud jingnam ngim lah khlem da pynpaw ïa ka jingsngewkhia kum ki dkhot jong ka seng bad ki dkhot jong ka jaitbynriew, ngi don ka jingsngew ba balei kata ka jingshah ñion beiñ jong ki briew jong ngi ha ki border area kam kut shuh lano lano ruh. Ngin phai shaba dei bad ka Assam, ngin phai shaba dei bad ka ri Bangladesh, ngi shah ñion ha baroh ki liang. Haba ïadei bad kane ka jingshah ñion ngi sngew ba na ka liang jong ka sorkar ka la dei ban shim noh kino kino ki solution bad kino kino ki bynta kiba dei ban ïada khamtam ïa kine ki shnong kiba hap ha kine ki border area kiba hap bad ka Bangladesh. Namar ka jingker saiñdarsiah lehse ka la fail naduh ka sorkar hi, naduh ki por kiba kham mynshuwa, kiwei kiwei ki sorkar kiba la leit ruh ka la fail hi. Te namar ba bun bah ki kynhun seng bhalang bapher bapher ki la pynpaw ïa kane ka jingbymhun ka jingleh jong ka sorkar India bym ïaid ïa kata ka jingker saiñdarsiah lyngba une u zero line. Hynrei ka jingker jong ki ka la ïaid noh kham shaneng. Te bun ki shnong Khasi jong ngi kiba hap ha kine ki border area ki la ïaid shah ban kyntait lyngba une u saiñdarsiah, ki la hap noh shabar jong une u saiñdarsiah. Te haba ïadei bad kane ka wanrah ka jingeh, ka jingjynjar ha kaba shah tuh ïa ki jingthung jingtep jong ki, haba ïadei bad ki tiar ki tar jong ki, ka jingud jingnam ka la mih haba ngi peit lyngba ki social media, haba ngi peit lyngba ki jingpynpaw jong ki rangbah shnong ha ki bynta bapher bapher jong ka border area hi baroh kawei. Te ngi sngew ban kyrpad ïa ka sorkar lada kam lah ban leh ei ïa kane, ngi sngew ban ong ba ka long ka jinglehrain ha khmat ka jylla hi baroh kawei. Namar lada ïa kiwei ki jaitbynriew kum ki khar motor ka lah ban pynthied jaka ban pynshna ïing, hato balei ïa ki jong ngi kam lah? Nga tharai ba ka la long ka jinglehrain ba khraw namar balei ba lada lah ïa kiwei ki jaitbynriew kiba don ha kane ka jylla jong ngi ban pynshna ïing, katno tam ïa ki briew la jong kiba don ha kane ka jylla kiba dei ki trai ri trai muluk ka dei ban shim na kawei ka sienjam. Ka shnong Lyngkhong, te ka jingeh jong ngi kaba la har rukom ngi la shem, te mynta kaba la paw ka jingeh ka long ba kane ka fencing ka la wan noh ha khmat. Te namar na ka liang jong ngi ki nongshong shnong ngi la dawa na ka sorkar ba la long kumno kumno kan ker lem na zero line na jan u pillar, khnang ba ki nongshong shnong jong ngi kin shong shngaiñ, kin lait na kata ka jingshah tuh shah thiem ha ki nong Bangladesh kumba la ju long. Te na ka por sha ka por ngi ju ai kata ka khubor sha ki sorkar lyngba ki media ba kin sngewbha ban pynkloi noh, ban ker kloi noh na kane ka fencing ha kaba ïadei nangne na zero line. Te bad sa kawei, lada kam lah hi ruh ban ker na zero line, ka dei ba pyrkhat ïa ngi ki nongshong shnong da kumwei ba ngin ïoh lad ba ban shna noh ki ïing sha kiwei kiwei ki jaka. Namar lada kam lah ban ker kper sainar na zero line. Kita kita. Isnam kumba ong de. Ba don ryngkat ïa kane ka seng, ïa ka jingwan jong ngi shangne mynta ngi ba ka long kaba isynei bad kaba i sangsot ïa kine nongshong shnong hangne ïa ka jingleh beiñ jong sorkar. Ha ka jingshisha kam dei shuh ban pynslem, ka dei ban ker noh ka fencing kham na poh lane kham na jrong. Ka dei ban ai beit kita ka rai ba ki nongshong shnong kin sngewthuh. Hynrei haduh mynta ka shu i pynding, ba pli la shu isynei kim nang shuh ban leh kumno ne ban ym leh kumno. Te Te ka jingïawan jong ngi shane ngi wan ban pynïohsngew sha ka sorkar, sha ki bor kiba halor, kiba don ka bor, ba kin klet, ba kin leh kloi lem noh ïa kane ka kam, khnang ba ki nongshong shnong kin ïoh ka jingsuk bad jingshngaiñ. Sa kawei ruh ka long kaba nga isynei ïa kine ki para thaiñ border hi jong ngi baroh kawei ka jylla, ba ha ka jingshisha ba ki ai pisa, ki ker fencing, ki dei ban ai pisa lang ïa une uba don shane shapoh jong une u line ruh, fencing line ruh. Hynrei ki shu ai pisa tang ïa utei uba na tei na neng. Kata ha ka jingïohi jong nga ka long kaba ym ïahap. Ki bor pynïaid kiba dei ki sorkar kiba don bor ïa kane ruh ki dei ban pyrkhat. Hooid, ki lah ban ong ba dier ka por, hynrei ka por kam pat dier. Ha kano kano ka por ka lah ban pynbeit, ban ai biang ïa kita ki jinghun ïa kine kiba don shapoh. Kiba plie kine ba shapoh lei ki duh ïa ka khyndew ka shyiap, ka pisa shi na ïar kim ïoh. Utei lei na neng u dang ïoh ka pisa ruh. To ïa kata kam lei lei, hynrei ka jingkyrpad jong ngi ka long ba ka dei ban pynbeit noh, kan leh kloi noh, ban shim khia lang ïa kine kiba duh ïa la ka jong ka khyndew ruh, ban ïalong kaba shongsuk shongshngaiñ, ban ïalong kaba kajuh lang ka bor bad ka jingsynshar hi.